party, kito baroh kiba kwah ban ïa don mynta, tur shane shajan, wan kitai kiba ïeng shatai, ale lang shane, wan kitai kiba don shane, ïeng lang shane, baroh kiba don, kiba ïohsngew ïa kane ka jingpynsawa, ngin ïa tur lang shane ban pynsawa sa shisien, kumba ngi la pynsawa ha kane ka MP election, ngin pynsawa biang ha kane ka kynti kaba mynta, ïa ka shap ka jong ka party, ïa ka shap ka jong ka party. Kitai kiba na jrong ïing, lada kim lah, kim ïa shim bynta lang da kaba ki rah kti shibit tang na ngi leit pyrta, ma ngi ruh ngin ïa rah kti lang ha ka por ba ngi pyrta ïa ka shap jong u Prah, ba ngin ai ïa ka jingjop kaba don burom ïa ka Voice of the People Party. Kane ka party kan leit hangtai bad ka thong ban pynkhuid ïa ka rukom treikam hapoh District Council. Don shibun ki kam bamsap phi la i lyngba ki lad pathai khubor. Hynrei ka dei kane ka kynti kaba mynta, it's our time to take action. It's our time to take action. Kata ka dei kaba donkam ko ki paidbah. Ngin ïa pyrta lang ha kane ka por kaba mynta ïa ka shap ka jong u Prah. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei.